Haga jingle AFC Champion League ka bahap haga Group D hapring ka Mumbai City Persia ia kana saji ka brega klub nagari Iran. Haba pai syakna ka jingle kana saji ka layo bat penki jar nengkong haga minit ka balai peusau lengbau Esan Hosseini. Bar haga kelamit kana saji ka layo biang mentap ia ka gol ka baar kata haga minit ka ban riu peu ar lengbau Asadi. Bandai le magini ki ar gol kirangnya lekai jong ka Mumbai City ki klem la syu ban sikuleng hadu bukut ka jing lekai hakaba kana saji kalala ban penlim da ar lanot hagawai pat ka jing lekai ka bahap haga group C hapring ka Kenhun u Benzema ka Al Ittihad Persia ka AGMK ka badai ka klub na Uzbekistan haga ka jing lekai u Benzema u klem don lang bat ka Kenhun haba pai syak dengan jing lekai ka Al Ittihad ka layo ban ki jar nengkong tang ha ka minit ka bakhatway lengbau Kamara batang hadin 1 minit kata ha ka minit ka bakhatsan u player nagari Brazil u Romarinho layo ban chap ka gol ka baar naga banta ka Al Ittihad bad hashwa ban kod ka kela step ka Al Ittihad ka layo ka penalti lengba ka jing rap jong ka VAR badia ka penalti jong ka Al Ittihad la kenjat da Romarinho Badai le bagi ni lai gol ka Al Ittihad kala tam ha kela step da lai lanot. Bada ha kela mit ka jingle kai ka long Maria Khaj ha ka baro artli gi Kenhun ki klemla ban ki jar hadu bukot ka kendai peu minit. Badai le bagi ni lai gol ba ka Al Ittihad kala yo ban tap ha kela step kala la ban pelem ya ka AGMK ka badai ka klub na Uzbekistan da lai lanot. Hagawai pat ka jing lekai ka bahap haga Group C ka Kenhun u Neymar ka Al Hilal Persia ai ka Navbahor ka badai ka klub nagari Uzbekistan. Papai syak ka jing lekai haga kela step ka jing lekai ka long Maria Khaj haga baro artli gi Kenhun ki klemla ban khijar badai haga kela min ka Navbahor ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ka jing lekai kata haga minit ka basan peu ar lengbau Toma u badai player na ka teuba Europe Bada haga minit ke ban riu peu Neymar ubadeu player bukan sai jongka Al Hilal uliyo priang ya ke yellow card banengkong naga ke klub Al Hilal tang hagi arteli gi jingle kai gi jong u naga ke klub badai hashwa ban kon atat ka jingle kai kata ka additional minute haga minit ke bakandai peu plus peu ka Al Hilal ka liyo ban tap ya ke gol penia kai lengba u Ali Al Bulehi badai le maga ke shigol labla ya ke Kenhun jong Neymar ka Al Hilal kan mat ya ke namrem haga jingle kala ying jongka AFC Champion League Bada hadu bukur ka jingle kai baro artli ki Kenhun kia khai da marshi gol